Kalong sisya ka kubor ka basosi bat ka jingdu nong ka bakrau sibun ha ke khlemat ki bangim poi perkhat ha ka ba kawai ke slam jaka pule ka bala remba harilom ka si jaintia ka badan hasilong jong ka balang presbyterian ka bala tep kum ka khasi jaintia presbyterian girl higher secondary school shillong ka bala sengner usnam ka praspa knai puar kala kem dingken san menta ka step ha ka por kum ba arba je men step hadu bala ingkhong sibun ki benta jong ka te ke school kum ki ying ding ki badai ki jingte ki barem bat ki babun ki benta jong ka te ke school ya ka dau ka jingplu ka ne ka ying school om shem la tip tikna hadu menta kane kala jia ka dei hagi kenta barang don ka jingpele boarding electric hapo ka jela ha kane ka jingjia om shem la don kino kino ki jingjia ba men saw ne sosi ya ki breu like no ki jingdon jing em jong ka school ki thobbo jingtho ki bala julor lot baro Udah nih, sini saya.